ตั้งให้อินเทอร์เน็ตเป็นออกมาพี่กันเทกี่ลงโรแมนติกหลุดแล้วนี่กี่สุดถนัดหลุดกี่บันยอสันเตียวเห็นไรhaka jangan lang samla sa baju itu perlu jong pi ila mandi bam sutanat sen ban yo sentio lani I samla jong pi ila ju ong teng ba I kwa dos na mendri ma piu senang pada pisus ngap bet pem ong reba bait ngin lani ngin ku perlu bait la sai ngin le chapo la lingkon ngin le bam dos na hoi no chu piu senang prio pi lok romantic pa pi eat pa piรีฮอกพิมเต็กช่วยแล้วนี่กุมตามอ๋อฮาบายalang samla lah empat alang tu tamadang don tu icin itnat sedang mendecan sedang menelpon pada teks kita nang itu iwe ti kibun kecing long keba sedang lagi kita ki pet mo ti teng kan yam kelaban take away lah ni kakam kecam ti hendrai kidon ki jing long jongi ki senang prio keba teng lah tangi pen iya kita pelen ki kentai ki nung itanat han sui kata ni pendonan waktu ka jing yamat ni ki jing itanat ti kan video ngani crunch pang kata kan ti ngan chupatai sauteli na mar ki buan tama ki ne sauteli ki dei ki ba ngaso ki ba khamlong khongsan ta daw ngan sui kren hakane ka video ba la phi menjur te pas pelat al phi menjur ro sabatai ki point ki jong phi hapo comments tingi de sedang no kadaw ko bening kong kabala ban penduna ka jing itanat ki kentai brio ya piu senang kelaban long no piu senang ubam plani uba boring lani ubam ju sim ya ka benta banong no banyalam lenti di subam tala le jong ka restoran pi up beni tu isamla jong pi ben jet lani ben try in bam de di pem ai jing mon ma pi bam na ka ta ong ni ubang order no ni last time nga order ni ubang phana ka ni ka restoran lani I samla jong pi la ju ong teng ba I kwa dos na de ma pi senang pada pisus ngap bet pem ong reba bait ngin lani ngin ko perlok bait la sai ngin le chapo la lingkot ngin le bam dos na de la da pidi senang ubam pelani uba long boring uba su ngap bet uba su depend bet ha I perlok kan thei jong pi ti kata ka jing long ngat thai bun sin ni ki kan thei kem no bitana kata hoi kan thei ta ki por ki so kum ta bot la long independent ki so khlai ma khatar peng jong ki so ba ki raibit ma ki la ban raibit ma ki ka jing lang samla ring ki kan thei bangi tho ma ki ba bun ki menjur de kata ka jing bot tong ba nong ba teng la da u shim ti hiu senang ban rai ban pelan le yu la santin le yu la satatin le yu hakas ngi shuti ti ngine kendo hai la ne kum ta mong ngine le no ka birthday ka jong phi la ne ko birthday ka jong la ti la da usrang ushim ti ban ya crunch phang kita ushim ya to ka nakmat u galam linti ya ta te kata ka de ko we na ki jing long ki ba ki kan thei ki tanat bala da phem long kum ta ti nga thrai kala ban penduna kan tiat ka jing itanat jong ki kan thei breu ti kata ka de ban kong ka ba ar ko ma kwa ban shu ba tai la mi phi ka long ba hoi ma shu bu pediu shan rang breu phi long romantic ba phi eat ba phi ri hok phi phim tek shwe la ne kum ta mo phi le lo na dong sa dong te ha ka jing don kam ka jing te ka jong phi bi tu kan thei I kan thei lai ta ma ka ta tong ma nong no phim phi ke re na de la ne phi shu la da phim dan ba di samla phim pu share than ka khre ka khrom phim pu share than ka sum ka sle phi bam si phim pu share than nó cũng là cái barung saka mất các trong phi đi secret than là phi đi kia than là phi bám quay than sapai than thì các bên iru ba phim pikir kan ya các bạn các bạn là chồng là đi nak benta cái chính ba cái chính man các bạn shimet mo cái chính em cái trong phi kan cô sinh răng breu thì hiện đây là phi le exercise phi kia đăng step phi sumari là đi phi trace tao mọi cái ta cái vấn đề cái topic mà khám hè tông ba nó cũng nói phi tiếp kỳ bab pin kia khăn năng ba bên nông bang bên suy tông khăn năng ba pin sumar thì các bạn cái trong phi không tâm lần khla không rong ba thìระดับphi sắp nhiều phi lệ stay khăn đẹp phi tạ cream ha cái này cái đốt khoát cái trong phi khăn năng phân pha cái sනේ đỏ phi cup nhiều phiเป็นสิทธิ์เมลาดีวันเครบันครุมคำตำละเพียละเอียดกันด้วยสำลักที่ก็ต้องเป็นอีว่าพักเต็มภารกิจของการ self care นั่นเอง hygiene พี่ขับตัวซิมกี่ขวดกี่ตัวซิมกี่จงพี่กี่ปัญญากี่พรนายกี่เลี้ย
ki pem smak tin kita ki jingle ki jong pi kum shnang breu kan pin internet kan pin phu pin pheng shu ye pi to la phem le kita bra khoi ti ka pin ino ba phem pu chai la de la pi kan no tu i samlai jong pi ro ti ka tak tu na no to ka jing internet ka jong ki kan thei breu ka da ko balai shbu la da dei ba pi Shudon online bet lan mi ba shuk ta mobile bet lan ba shuk pet internet bet ngamong tang la pia kendu bat itu samlai jong pi mo kata le te ban ok no shbu play kendu tamok pun chen pi shuk pet mobile katu kapen kanum pin internet sa ya pi mo tamai kan chpang kawai kun ta ka long ba teng pila Shudon online bet te ka ki ideas la ni ki jingmut ki pa pio online pi apply bet direct ha ka jing em ka jong pi ha tu ka jing lang samla ka jong pi ha jing I thu parlo ka jong pi wi tu kan thei breu ka turu ka no ka pen thlop kan pelai nomor ba ka jing khisha reality but internet ka pher bak la ka jing sham la ni kum ba phi osong internet ki ong ba le kum ta em ha ka jing lang samla shisha ka pher te ka shimpor ba pin itu I we ka shimpor ba pin sngo thu I sotnat pan le ayu itu I samlai jong pi tang hai internet pan ong ba ki kan thei ki long romantic lut la ni ki sotnat lut ki ban yo sentio re ha ka jing lang samla sa jong pi itu parlo jong pi ila ban di bam sotnat ban yo sentio la ni ilong allergic ya ka jing smano sentio teng internet la ong ba ki kan thei stonat pa man yo chocolates man la ni kum ta mo hoi ban bam chocolate ni ka jing si sai tu sa parlo jong pi tu samla jong pi bang chocolate yo bang pan man la dai yo chocolate tu kum kita ki ka la ban long no ka phier pak la bak te ka po internet ban ha ka ti si sa la da pi de usn rang ba sha pen ya than ni ke ka ba pi yo so na po internet ban ya le ban apply ju po na relationship ka jong pi ta ka pen duna no ka thai la long too logical sometimes la long too long no practical la ni la long la shu sha pen ya no ka internet kan re simpor ha ka jing lang parlo ka jong pi tip bai wi kita ki ba pen thap ban so tho kan te kata ka de ka bang lai ka ba sao ka bang au kwa ba ni kan pi ka long no ka tu ka jing ya bit na pala ti pareng ki ong ka attachment la da litre ru shu sha phun ben la da don hieng ru shue phun ben la da de shue text ben don show ka tu ka personal space na ka por ya na de nomor ba la da ya lang samla na ru kan ka jem ki jong pi kam dan tang hang tu te ki don ki kme ki pa ki don ki men ki para ki don ki ba yeng ma sem ki don ki perlok ki para jor ka don ka jing sutana ban li la kai football ka don ka jing sutana ban li chna video ko bang tarai ha ka ba ka jing em teng mle ken lam ya kran ru teng ti ka tu ka jing sne than I wei majority hi athrai kinum sna than la da kham tam dengan la ta la ya shong le te ha chu ka ye mo andre kham tam dengan lang ban ai la di wei to personal space ro long ti sha ka padon kam ke ti long no em ki don ru ki tu ki ba ya sno be ka piang la ka piang hi tong ba majority ni perlo ka mangi thu ki ong ba ki tu ki ba long tu attached ki ba shwe sno be shwe sne beผมยอละชูบันเล็กกวยกับกำรู้ดังเตรงกำหลาพูนดังเสดิงเสหลาพูนดังคลิงจิงเพลงหลาพูนกับตัวกับน้องๆกับนุ่มเป็นอิตาลีทันที่กันเท่แล้วกับพี่เดียวฉันรังอุบัติลงดูอัตราสกันที่ปลอกปลอกกิดตัวกี่เดียวกี่สาวตะลีกี่ดาวกี่บ่าระดับพี่เดียวฉันรังเปรียวพี่เป็นpelen ni kita ki jing long jong pi ti kala ban pen dunna ya ka jing itnat ya pi na ka liang itu perlo kan the jong pi la me la ban di samlaru khap tam dengan sedang ha ka relationship ka jong pi tang ka tu hi perlo bro ka ni video se comment pies ngo kum do bat ngin se champion hak wi ka por kuble shibot